meiieit Shaila Rani i dei tang i khun kynthei ba marwei hi. I kmie jong i i kyrteng i Abur Rani. Hynrei i meiieit Shaila Rani i la long khun swet noh naduh ka por kaba i dang don ha ka rta kaba 8 bnai. Te naduh 8 bnai la shim ti noh ïa i, ba la ri la sumar noh ïa i da i meiieit tymmen jong i hi, haduh ba in da la don ha ka rta kaba 8 snem. Hadien nangtu, ynda haba ita i meiieit tymmen jong i im don shuh, te la shim ti noh ïa i da i mama jong i hi, bad i la ri, i la sumar, i la pynheh pynsan ïa i tad haduh ba in da la poi ha ka jinglong samla. Te kumta kine kiei kiei baroh ki dei kiba ngi ïoh ban batai khyndiat ïa phi.